na ki company kapadon Hipomer Baridwa Riboy District kabalatip kerteng gum ka Excel Food menta ka sngi ka arfly trik ukula lengkot ka te ka company kalalej banjungo ia ka school Savio Secondary School Umjarasi Nongpo harangkat ke jingno senyang da ki artli ki computer harangkat ki jingbam keko habayo ban yakran bat ka laki moni das ka badai ka HR jong ko company kal om bakane ka dei ka sin ka banungkong banno senyang da ki computer shapo ki school ha ka bayo pat ban yakran bat ka headmistress jong ka school Savio Secondary School Umjarasi Nongpo ka kong Margaret Jerwa kalapan pau ka jing ngungu ia ka company Excel Food ka balano senyang da ki computer hapo ka school bagi kena school kenyo ban penon kam ia ki computer kat kum ka juk ka bamenta. We are coming from Excel Foods, 10 Mile GS Road. Our brand is Yummy Kiko and Golji. We donate here to desktop. And every month we are going given all river district schools. Hakabanang kong ngasiyas ngaw syapang baka Sorkar Meghalaya ka kerpat ya ki company badan baper hapo Meghalaya baka haban contribute any help mo kanu jingaram syaki education department tongadon iparalok tengah watching tip ngani ngadon kam computer school ngakwa ban ai jing hikai kin diat sepang kena bakin tip hakajuk menta ki kena school na class 5 do class 8 dai la ban ai ki jing hikai kin diat sepang ke computer henry tang bangim don pisa mo hadin pada ngaya kran bibi parlok te ngatho application IME application hadin kata pada ki wan inspect license ki wan jingoi ke school Computer Sha bangim don computer school bat ngapen pau kada kejing terang jonga bangakwa menghikai basic computer yiki kena hadin kata nglatho application kilawan inspect naki company jongki hadin kata pade kila pediang application jonga bat mentakasngi kilawan aine arset ki computer tetang mentahi bangidang yo hakajing mud diperkhat jonga ngakwa ban sedang na do class 6 sadu class 8 baladon lat ladang gidang yo sisu 9 10 ru ngila introduce ya ke computer class kena